ka Village Defence Party Umphyrnai ka baladu thia do dam namar ka jing hab ban up shnong up thau jan man la kamien namar ka jing jur palat ki Nongtuh ki bawan da ki kali hagi te ki benta kala penan kam not da kawi ka buit trai kam kata ban Phah Sympat para Nongtuh hi hadien ka jing yok kem yaki mena ka step jong ka nyau tare unai luar araja arpusan kini ki Nongtuh ki badan lai ngot ki dei ki bawan da ka taksi kamai ka badai trai da ka lok jong Uwei na pedeng jongki ubla tep kerteng kum Urishan Warjri ubadai no Omsning Ribhoi district kat baki ar ngot pat ki dei ki bar Jylla kata Sunil Mirza na mauba bad Uwei pat u angku sunar ubakam yala die badai na soyong Shushu katulong kubor na kipulat ka ong bagini ki Nongtuh ki dei ki bamlien sang tu keleng ki jaka da katai ka taksi kamai ka badan yo registration number ML not san Z Uwei Rio not san Hakatai ka stamp ki dekhot bat noi alam ka VDP Umphyrnai kum ka jing sneng ki la Phah Sympat mar Kylliang yaki para Nongtuh namar ka jing don ka an ka bakhang ban syo ban dat yaki haswa baki bor pulet kin wan ban shimti yaki nakini ki laingot lalap rui ki tiar pen mansau kum gitari tiep bat speaker ki woofer lem ki mas Ni masnya ni kamu. Ini orang berdua kiat lah. Kan dibelarin. Buat jumlah semua sini semua. Kapistol biar ada masih. Tengah teri bet. Hah? Kateri biar merkawai ni armor ar. Kadon lai telin tu merkawai. Me ok kanika am yatut ay na arpomer itu ok na siya na pat yatut tengram dangmut sedang tama yok kem ni what you need here ba ya ta Tuh timnya. Abang sampai apa? Ting tuh, Ada Nongtuh, bom yang Nongtuh lah. Nanti Nongtuh, bom yang Nongtuh. Nanti Nongtuh, bom yang Nongtuh. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya